Aigo Utraim takkan dikasih saya empat. Koi syaka jing syakri lang kabar jangan dikasih. But ngila ya jandep kurs habis berkasih hukum. Ngila poi hukum ke bapra. Mandakasi haka hukum ke bapra kabang men tu haka hukum ke bapra men tu. Ngelap perkat ba kini kilai tu ligu hukum ngan combine lang no ba manai ke ke jikai hendai long fair par ban lek mta na mar baro ke basmat na sim ke hedin ke dai te hukum ko para kong men tu hukum bakandai kong men saki lam ler yau para marjan hukum ko sipo kong men ikwa ya ke jong ki wei de lai tli ki kentien men tu Wait, hakakitin English yang you shall not steal. Ani do not steal. Tang lightly kikentien so bombaro la jan ya feel bro. Ya feel lang bro. Nama hakanur kanur kom ngila kupto. Lesi ngila tu menswa kumnur ngila kupto dan kabang itu kenang dan bagi itu da kabam tip ma ngila kumsyem mi ke jongki wei. Kan di ketika sini ya kebanyakan kelah memut no nak kata nama rabak tin jubli kong men tu. Teka jing tu anda la amlian palat ke kelah longgai ke jat jingpang, mo ke kelah jingpang. Tak ada soal kijat tu. Ndai jai tu jisya dai jat tu makasih kinang ngai kita yang jat tu mau dikibri ke ba jai tu kita dikibri kita kijat tu. Ya bala jai tu ada kami kelah tu. Dai. Bat haka psikologi kejumpuli psikologi ki yang kadi kejingpang ki khot ka kleptomania mania kan no balong mania kadi ka long kala long psycho no kala long no bau briu bale ka ta long bau tip shu ta bau le long hado tau pot đấy bale ka ta tip shu bau le đấy kata kadi ka jingpang ka bami na kadi ka jingmelian bantu bala melian bat soi isu kadon kapor rai pile ka pop dei ba la pila le sele so bom soi isu ba kam le le isu mo kan mau ka jing tu ro kalong ha kata ko kom we bala amlien dei ngim soi isu no le yu mo baro dei kan mau nikin baro ka dei ka ma bha mar baro hi de ka dei ka long ka ma bha te nama kata kadau ni ha banusiar ya kani ka jing pang ba tin ju ru kala maham wow lingba kan di sipo hukum wang men tu handai kadan sipun bah ke jimut pat na kan ke jihikai dan sipun bah kamut ayu bantu kai kata ke jing tu yang saya pej hakan ke por ko mta de ke jing tu kadai ke jing sim khnang ane thmu ya ke ai kai ke bom dai la ka jong ning sim ya ke ai kai ke bom dai ke jongi kata kadai ke jing tu de dan bunjat ki an ki bala persang bante lakam siapang bante lakam kumno ba ka namroi ka ni ka jing tu ka jing thiam dai te na kren spang jing tu jing thiam ka ni ka si te kam long syu ka batmai na mar ka dai haman lagi dong haman lagi jaka haman lagi sinong hasol ne no kondong ru ka jing tu jing thiam ka long ka basir khai bha kat ado ba kita la kila hamrem bani ki mar ka badan hidukan ru mo dan gue dukan barit ha ya dia wai dong dia chips kum tu terdai hai kata la dan san dan riu teli bat kau ikut kata la pe try ka san spa dan riu spa ne lai spa ne dia hado kata mo ka jing kenrai jong ka jing tu ha ka di kisi bam ta ka ngem keno ya ki batu hari ni hawan wat ka dau balai ka pelong ban le kum ta balai ka pelong hado kan ne ha ka ban ya tu nya thiem ban sim noi ka jong ki wei ka bam dei ka jong la jong bat ban mo ban le ha kata gurukom kade ke basniu ka badan ka emlang salang ya ka ba ni ha ban trelang barokoi mo nakam ta ban rat bikong ya ka bukum kita te ka rukom tu hari ka basusi pat kalong ba ki ba sya persitom kamploi ki bale ki dei ki rit kirya dei ki ba halor tikem jiyo jing persitom ha ka bede ba ka jing tu mo te along no dalap yo kena bau tu dei sispat tengkang nagadukan ndai nalayo ki bom sinong hadu bau haban tiak sital de kita yo dai rei betuk pat daki lak daki paulak pat
mau udeng be unek tai mana kasih litre ba kapang sap tipo ka bali kita ki white collar job mo ki white collar thief de ki mo ki kita ki batu de ki pholak mio kem de batu tang ki spa yo suk ban kem te ka pertai kam long fair don justice don hok chu dai e don pun jat ki kom tu te ka ai no ka don ban te la kam ki kom kini ki yang ki sem ko jogi mo entar le ki mo kini kisi kawai kan list la ai do we brio haka Facebook mo ba ông husiar ba kini kini kiskuti ke bala satu terba ha bakut jang kata padai ông ba ba penlai na ke satu thi ini kamera ban pendai ke skuti jo pi ban lap be chanu ke ja skuti mo ke jing nang ban advertise sabri ke mar la jong dai wa si sa da ki nomor jo kliat jang ki skuti bala satu da ki photo ling ai ha bakut ông ban lai na kini satu thi ini kamera ba mo ba supply manga dai kalau kado tau put dai ba heki yang kisam jongi ru ngim sungan mo jing tu jing thiam te hari ka don bun rukom pat rukom tu ngin jai pet te kala ban long ba ka jing tu kala ban long ka ni rukom ru ka jing thok ane ka jing syukur ya no wat ban pen slam wat ban siu ya gitu ki badai ban siu ha bangi sim keliang dai dai kata ru kala ban long ka we ni rukom jong ka jing tu no dai pi sim keliangพี่เป็นสลัมบันเซียวผมลาผมเซียวแล้วโนรู้ผมครูสไลบันเซียวได้ดับพี่ดอนดับผมเซียวพี่เป็นจลานพี่เป็นเกล็ดได้ลาบันลองได้พี่ตัวหากตะกรุกมได้kita Leviticus ko nge kane khat wei khat lai jo nong khat khandai kong pin om tu lemne le bot syukur men om le klop yo paramajan lemne lute yo wat ai ba ka bainong unong belasngi kan sa shimit ru hado men step I know cái vấn đề ai what buat penslam what penjalan what nyob what nyoben gì cái betul đấy I know cái Bible là bahwa đây banyo what pensamit đấy thì cái này kawan ru kaju kerukom naga dustur keriti balahikai kikun Israel bagi dia benlek kumta kabedai bat ki para beliau ya kikun Israel lahikai ba hamtam nakaju kajat ke kenja kidai ban ya sumar keliang benya rap keliang nama kata pedeng joki mjudan bakrudo mjudan baduk dai bat habaki ot yo keu sisin sistem kapor ayam bodu kim ju ot lod berkhait nama ki e lang na kata ki wei bakenya bamlem mo kata kadai ka bala hikai pedeng joki kun Israel haki por ki bamenshwa te ha kolasai kong basau kot menungkong ongku ki kenrat tole hala ki syakri ya kata ka bahok bat ka babiang haba pitip ba piru pidon ukon rat habeneng dia wat sngau tama pi balong kenrat ka pertai kan mau halo jok pi udan ublai balong kenrat halo ke barot nama kata wat nyupo ya ki syakri ni ki merau ke jong pi ai kata ka bahok bagi dai ban yo dai ai kata bahok bagi dia banyo ketika keren ya kaji dia pedang ukun rat bau syakri kaji dia pedang jong ubos dai hagi office jongi kidan ki bos dai hagi kam ki jam jongi kidan ki bos kidan ki head dai ba kamtar ter kani ka keren ya kaji dia pedang kita ki belong kenrat ba kita ki belong syakri kan mau ukun rat dai ban le trai kli man kapor da ka baklet no ya ka hok jong ki syakri ki siti jong sakiti jong Jacob punang basan khat ba do basan hangni syura ban samrai sekane ani ro kren spanga anu kurukom ba kala manlong ke jingtu ki company ki la bantu na phi ha ba ki die ki mar jong ki bom ya hap pat kador dai de phi pet ki online shopping jo phi menta ha kador ki tanat ban ala pai pat ki de ki balong third class mo ki bom dan do re ro em ka pisa ka barem ki mar ki batat đấy khi online đã có mobile khi đã có sabun đấy ki talk company talk ki babon ma husiar bana ki bakom kini đấy kini ki ele bantu ya kapisa jopi kini ke jinglong ka haki bang mata đấy kyong ka kur banking ko mat dapi ki tiplot đấy kat no pio pisa kan no pio tu lop kan no pi pelot hang no pi dan lon bar khai tiplot mata mla ban le tak dau pen sayo ko al pang pi kwa lon tang chen ngapet hari India jongi kibriu sya thok na kadau ba kibriu ki terwa man airam mi pi haga jing kudu ki sim ya kata kemla ban siu ki pen jenjar ka do ba bon ki sim no e ka jing em na kadau ba kemla ban siu ya karam te ka long ka ba ma ba ban sa ngop hukum kini na magi bon ki company thok
đây ki bathok ki basyukor ki batu no ya ki bapidon te ki nong trei ki la bantu e kapor kan rat da ka pelut kai e kapor dei hilai trei ki pelut kai e kapor ke jong pi itu ya kata itu por pengen saya keren khamha syu kai kata jing tu por nata ki bajai pede hani ki bajai tu ki shania ki wei na kam ta ka jinon kam la jong hani au sol pol tho si kinong tesani nong ka lai ka ba shpo ka dar wang no ada no no ru umman ban umman mantrei di wat ai ba on bam ro đây là đặt phim trei wat bam đây upol wang ya banget po tesani nunu bamman mantrei to wat ai ba on bam ro ba phim trei mantrei de pen bam la yo đây nama rengi sngo badan hapeng jong pi ki bayat ken riang ki bam ju trei satya dai ki bale lorni ki le bun kam dai ki le chani e chatai đây kiếm tre ban lệch ban lại kiếm tre ban tre man kata đây kisi kuat tang man suyo nano đây cái bakum kita ka Bible kam ju pensilur ya ki jat tu ka Bible kam ju pensilur đây mana maka kuat bangin ya tre sitam nam ta ki jingdon kam ke jengi balada tre ngin yo be ya ka bam đây là tre ka du no ka kam ru yo be hi ya ki jingdon kam ke jengi na ta ki kuat palat ngin yo đây nam ta ki jingdon kam ngin yo đây namar ba ublay ulabo ikijingan kam da jongi ba ublay ba pendam ta kajim ko jongi handai ya ki bakum kita wa supol wang ngi hukum bat ngi seneng da uji sukres hap seneng ke bakum kita ke bejai tu na ba utrai seneng ha kerteng ke jong utrai jongi bakin trei da ke bajar jar bat bam ya la ka jong ka bam ndai ban bam ya ka bam jegi wei bam ya la ka jong ka bam to kadi ke jing tu nam ta jong baro dekat tu kan ni ngot ki nong tu ha ka Bible kapop jong akan đây phi puli kan ke jingja kitab jong Joshua nong ban yo wei ni akan Joshua wang khilet sentiat dia kan ni ka wei ke snong ka beret ke snong ai ke beri ru tang khentiat đây hanai ka basu pla ka long ba Joshua bat ki beri ku kem sem la job isa job penban bat kini kisah jawab kalau ka jing leran ka bakrawa bagi yang hapwat kadau blei ong wat na pedeng jome dan na pedeng jome manu blale pop dai anda kilawat wa akan wan ban pla baula sim ya kata ka jing lute la bore no ha ka yeng dara ka jongu bat lalap ba ula tu ya ka bomdei ka jongu ula kwa palat ya kata ka spa ya ka barandi ya ka ksiar dai bat ula tu bat lapit sitom yu da ka jingjap ndai tang u bat ka yeng kasem ka jong u hi baro ka wei la len them mau no ma kata ka dei ka rukom bagi jule ha ka tesmen ka berim ka khmat namar ka khmat ka beniat namar ka beniat tau bale pop utahi ban yap ngi i ha ka jingja uni umika ro ha ka kitab nong bishar ndai umika nong itu lupa ndai ka teng ju la ong bau dei wei nai ki ba la le tu ula tu haka ni ka jingja haka ni ka kitab nong bishar nong bakat nyo pen i ka ji tho kana spang umika ro ude wei ne ki nong tu mangilaban i haka Bible haka testament ka brem ba klempep u Judas Iskariot kata do bola dia no yau jisuru ula kala ula dei shwa wei ne ki nong tu dei kemut u balamlien banyo pisa dei kata do bande no ya la ujong utrai ro ni ude Judas Iskariot u Barabas Yakoba ki jiu har kapor ki ong pelait no yo Barabas ude unong peniap beriu ude unong tu barsa nar pena no yo Jisu ki jiu de kata ka jing suon jong u ya u Jisu Kris ya Kris ya Jisu Kris la kapor kalong hado ba kyong baba pelait yo ni unong peniap beriu ni unong tu ban ya ka ba pelait ya Jisu Kris hado kata ka jing le jo ki jiu ya Kris do kendiat ha ka bai de bagani ka bentang ni pa syakari Israel menta mong kendiat baro kilaya mana baro buon ba dai ki balaya pus pray for Israel dai pray for Israel kaleng yang pray for Israel pray for the peace of Jerusalem tuai nam ta Jerusalem tuai nam ta Israel dan ki pray ko besya Israel klem tip klem nongrem klem yairo mo ngiso ba kata Israel ka dai ka bohok ba ro kata dai ken mau ba ka jinglong kerpang jong ka jat beri Israel ka dai tang na ka daw ba ling ba kani gajat beriu on ra yau Jesus Christ unong pedim jong pertai ba wat ki kun Israel ru ki haban ngai hau Christ re ka ba syai ka long ba hadu menta dang don ki Israel ki Jew ki bom ngai yau Christ ba pipet kini ki bayalap yau Christ hapo Jerusalem dai
Ibayalap Ukraine sa kato ko Western Wall kato ko Jakarta gi duai gi jiu dai bakin yo bantai biang ya ka temple ka balai dai ki nong elap gospel ki pun ba to ka Jakarta pun ba ki Christian ministries ki balai ban duai kato ko Jakarta ban duai nam ta gi jiu bakin pai show Chris ki itu yo Jesus Christ ko Messiah Namar kini ki jiu ki balong Orthodox ki dangdan do menta ki bakwa ban kenya biang ban kenya ban kriam biang hakapo jeng tes memerem bar kini ki kran diktin ki bakhor bawa ki Kristan ki belap yo Kristu Đó. Kemudian hadu mentah ke nang kentai. Bagani ke jing kentai ke jengki dai kan ka dai ka ba la pelong yu blai ba ken hap mat ma de ke jing e na ke por. Bagani ke jing ja ke baja mentaro. Dai lara ki jiu ki dang e ban kentai hang ne kemudian kan poi ke por ken pedang da wei pat ukres. Utau de anti kris ma wang anti Christ. Ken nem pedang yu balawan ken pedang yu batmai. Utau batmai sipor on ai ke jing suk ki dai ka bakado on syukur kelano ki pat dan bawa udah nongilek persyak pan yakihi. Te ujisu loong ba habang awan na kerteng jong apem pediang lawan wei pada kerteng jong wei pat pen sa pediang. Te kijiu ma kijiu nado kapor hado kan kapor balasa na pna ujisu ki pelain no yung tu ki pelain no yung penyabreu ni ubarabas bagi ang sanar pna yung pres sanar pna yung pres. Habagi duai nak ki kondisel duai baken tip yung pres. Duai baken pai yung Jesus baken itu no yung pres Messiah. Kata kadai ke banginan kamad duai. Wat duai tang bakin light na kejida kejing mensau katma. Maka ni katma kadai ke wan no setan. Kejile kejing snam kejing penyap kelung kena berkait kawan no setan. Yung setan bukan syait bani le tma berkait. Bani bisini bani pihoin bani isi dai para beliau. Nata banora kan ni kejing yap ka syirkai kadai nakadau jong setan. Mdan manu bahaka kamat jong blai. Baro nglale pop angka kedi jong blai ba kadau jong pop ke jing yap berkait kawan na kadau jong pop di gidi nong tu bangila bani hak ketien jong blai alor kading panar la sa panayo jisu sya kadang we nong tu sya kamon we nong tu dai umu kidan ki nong tu ha ketien ke jong blai ru bat ketien jong blai kong men om tu de ke jing tu na wasol po ruang waktu syuk dai kebalong kini ke hukum dai ladana pedeng jongi ke bala pen kenya ke we ni kini ke hukum wat ju pen ken syuk Wat jule syu. Dai, te kamju ro ke jingtu ruang wat tu syu handai trai sitam ban yo ailem ki wei ki badan kam. Aba pi trai sitam blei kurku kan slei bar habaka slei kan tu lem sagi wei pat napi. Dai, pi kwan em baka jing yo jong pi ya ke jing kurku kan long lem ke jing kurku ta ki wei pat. Wat ha ka jing em ka baka jado ro dai tang ke jim baka jam sim. Hoi pa pi wan se ke jing seng wan ti sekri pi yo jai kai pi yo jing kurku baka jam sim. Pi sam lem be ka ne. Rei ha ka baka jado ro pa pi sekri blai kurku pi yo ban sam lem se ki wei pat ke badan kam. Kata ka dai bau su pol kwa ban ong yang ngiru bangin ya trai sitam dai bantu ka khamla ka ba ai ban ya ka pa pediang. Dai it is more blessed to give than to receive. Đấy, kam ke apostol Arpo Lai Busan. Ka kham suk ka ba ai ban ya ka ba pediang. Dai kham suk ka ba pediang. Kham yo bun ke jingkerku ki nong ai ban ya ke ba pediang. Dan kam sutu phai kata. Mo. Ba dong bang layo jingkerku beri ki ai em wat ke ben kam ta da long lem ki nong ai na mar kham bun ke jingkerku ke ba ai ban ya ke ba pediang. Mo. Wat perkhat tang ban sim handai pen melian ru ban ai pen melian ru ban ai mdai tang yanga mdai tang hanga bangen yo mdai tang yala de nei phiru perkhat lem kup no pen long lem ke jikirku ban ai lem akiwei kata kadai ya ka ba phio ban trei sitam don next ngene Lukas lai khat wei ulaya thu ba ula ong te haki Jisu ulaya thu ba ula ong haki jar badan atli ki sapti Unya sam bau tau bom dan bajar badan kijing bam to on le komjo. Tapi pila bun pelat ijan kinep kita rieng bapem penankam ki badang bha to ya sam lem no mar katelang ro kala ajan mo. Dai sele uta mo. Mar ni ong badan kasapti to on ai lem unya sam lem bat ki bom dan. Mathias san sapua to ai hau tau bapan na me bat nau tau bomban ban pan keliang na me to wat phai no. Tin boleh kong toy ai keliang lem lada kiwei ki don kam. Tema hap start ru hane don kam ru kejing sian kejing start ndai besu ai lak ai bej. Dai hap bapan keliang ai.
kan mau kan ni ru kan dei ke ba Jisu keren ni dei kan mau ki kon Israel ki Jiu ta ka pon na mar ki Jiu kan ni ka jing ai ke liang ka don preng ju ki Jiu na por ki por par uang la don ki papan ki ba don kam sisa wat pen pai no wat pen pai ai la me ki abagi wan man pan da ka don nuot da ka ba sisa ne da ka ba syukur ne da ka ba thok dei balada ada phemla ban ai ke liang ai kat ka ba phila nai khmi il ti shu ba kan ai pi le ka ta ka kham sok dan kibri kipan sibuan piang am dan ngadan takannya sim dan kamar dan pasio kamsok kata baning babi mi lenti ma dai ar koren kendainya way pa way na pi kat ka ba utmu halaga donot kom taon ai om na ka ba songsi ni ka ba penbor na ma ublai uye jau ba ai da ka ba kemen hi karu kom ai se ka kam ka jong blai blai uang ai dai da ka donot ka ba kemen om na ka ba songsi mo di kan sedan kejing dai apa yang juga di kedekot bad nak kitab Malaki kemangin sekeren hadian to ini ya pada kawai hatulah ne manuti ane sim ane tu ai no blai la ne manuti ane sim ne tu ai no blai Malaki lai fra do sipo komno ngila manuti no blai hatu briu la manuti no blai ong Malaki oi la hakanurukam da ka bangim ai ka wei na ka sipo shau trai ara phem ai ka wei ni sipo ka badai ka jong trai pilute no na u kamut ka ban pin kamau biang re dai ba ki kai phang ka wei ni sipo ka wei ni sipo kla dai pa ka jong blai ara phi bat no halade kamut la tu kan te khandai ka dai jong phi ka basa na ka khandai phe ba ai su blai ada le kam ta dei ndan jing kerdo pedeng jong ki ba im da ka gospel ma ada ki balang gile kam ta ila hikai dei mitsuaro ba lada ka balang hi ka practice ban ai ka wen sipau dei ndan jing dei na kam ta bagin penbuan sisu ki nong trei ha ka lingkha ka jong utrai ka nam dan ka balang ka baduk lengim pat le kam ta namar kham tam le le ha ki kin hon balang jongi kadang ne ba ka ji kai ka ba ong mensua ardam li la biang ma ki balang ukres teng teng ikut na tang adam li ai bangin num long su tang adam li ma ai no sipau dam li sedang dei sipau dam li kala dei lupa ka jong trai ai no arpau dam li de hendai ndei da ka bapen bor dei ndei da ka komen la ong pat dei mene koren ai da ka bakben namar sim la pen bor de pi ban ai kom ta aga tes men ka betmai ka tes men brim ya ban ai ke de hukum ka tes men betmai dei ka donot ka bakong san dei ka mut habala ai na du ka donot ka mut dei kat ka pi ai bleu nyau ko de ka ya kata dei ta ka dau Jisu yu ka donot ka jongi te ngila banuti da ka bagim ai ka we ni sipau sam ar husau ka khot ka ban kong ka khendau ka long ka jong utrai ba ka jingdap jong ka perthai bat ki basyong ha ka paro kat ka bangidon ka dei ka jong blai paro ka badon ka perthai ka dei ka jong utrai bat ong ba kam dei ka jong blai paro ka dei ka jong blai bat kisngi baro ka dei ka jong blai mo begini kisngi ki puk ki seng palang ki sinong kita wang ban perikut ya ke festival haga sengi sande dai ke cherry blossom festival kan ko da kasi bulai laki ko pertai baragawai dai ko gilang inon kam masuthu katu ka de tamasa pertai ka ko da kono kono kusi ro kam nilai ki bulai jeseng te kenyala shakri be kenyu bulai jet kenya kata kasi yesanu penlai dai nama ha ka pertai te phenam la ban yo jing phala no noro dai haba pijan seblai pat penyo abai ya ka jingba dai te nabar ka daw dai baro ka dai jong trai ka si ka dai trai baro ka badan ka em baro ka dai jong trai ngimla ban rai ai ngimla ban si ai nada ka dai jong blai pat ngidan hok ayu ngi bagin bat no ai mut ngidan kamban ai job software kat wei ubala ai shwa hanga banga dai ban siu pat hau ye ke bahapo ka beneng baro kilong ki jonga ka mau job wang utrai ba sim long bala kerku ya ka kerteng jong utrai hagai ar pra ka rupa ka long ka jonga berkeksiar ka jonga ong utrai kipat kai ki ka bau briu khen ko dor hag ni ka pertai ka rupa ka ksiar baro ka dei ka jong utrai ya ki ai syu bangila bantu dei nalor bangila bantu ikite ki bangila keren ki bangila ba
ngila bantu. Đây, hane syukuran kulumbet, bong men om tu, la syukuran kulumbet. Num tu ya ka đây, tong ini pe hane, kei bangila bantu, kitiar kitar ngila bantu. Kumbalong ki baong balaja tiar la jatar, đây, la bantu ikitiar kitar. Karakel ong bakalatu ikidur blay ki jong pa jongka. Kitab Genesis Life Way kendai. Kita gidur blay ngimtip maka kita gidur blay bagi tahu pa jong karakel ulaban ulatau. Dai kalatu ya gidur blay jong maka ni long tang inuksa bala bantu ya kitiar gitar. La bantu ikibriu. Dai ikibriu la bantu wadang ba satu ikibriu. Briu gija kini kisi lesi kila satu. Tu kemudian kila syak kidnap, kila syak traffic, dai ke ong ke human trafficking ke jor bah kini kisi. Dai nama kalong nari, kadika crime ke besar kai bah hakaleng ke pertai, kisah kidnap ki kelung kena, kam ki kena kentai. Dai wat napo ri India ki poi Afrika ki poi Asia ki poi Europe ki poi keleng, dai kisah kidnap napo. Bat kadika ke balong, dai ke balong ke badan connection keleng urut. Ela bantu ikibriru. Joseph wong habau pai siri Joseph wong yang ala satu. To kitab Deuteronomy kalau ba pusau, tapi pulih ni ke kerencai bahas pang kajing tu brio, ha? Kajing tu brio kadon. Kalau ke mama bah. Ha? Ha kalau nong ke ba pusau kitab Genesis, kitab Deuteronomy ke dekat ke ban nyo. Long kemne. Lada syam ya brio ba udatu ya no ru naki para jong ki kon Israel. Baik, apa yang jikun sekadang kejing itu beliau, wah udah pelong jingkai, ya dau, ni udi ya dia ya uta unong tu an penyap kumta men penduk no ya kiba na kabasniu na pedeng jongpi, pak kamu bahal deh, toh, dulu beliau badatu no tu ya no ru neke para jongu ikon Israel udah pelong jingkai dau ni udah dia ya utau nong pu ya utau nong tu an penyap kumtan penduk no ya kata kabas niu na pedeng jongpi mut kadon kajing kaji kadon kajing itu wat iki beru nadu ki por ke babun syabat hadu kini kisiru kadon kani kajing tu te kalong ke bama ba kam long sengan dai but tes pangki nong sya no aku no pangki nong sya no ma menen misi dang pet ke YouTube badang don ki nong sya no hadu kini kisi đây to hade kinok tu brio ni kemdai ni kinok tu brio kinok syanok brio đây tik la bantu iki brio to kabalai pat la bantu iki jaka puta kane le bangi sutu bha yaitu jaka yaitu puta yaitu jaka đây mika kalnong baar khot baar ong ki khwan iki lingkha ba ki kini yaki ba ki yeng ba ki simno iki ki le jubor iki ba ki yeng ba ki simno iki ba ki le jubor iki brio ba ki yeng kajing itu jaka puta đấy kan mau ki khasi mensua đây senong kendong mo ini boy laiwan bana senong kendong ngila banong arpusan laipusan mensua kem juke reka pelau jangki dari sipara ne pramajan kem juke gerung kemi ilang kemi nanti stay berkoi kem juke na village mentapat buon wat hadong kendong lo keleker noi pelau jangki mo na barbakat banang yai kepor kibriu ki kwa ban kam kani kani jonga kani jong pi kani jong tai bakam tarater balaphem la ban ker ko kia tu jaka dei tang man ya kijap ro mla cho ban lach mo de yin ra se ai yin kit se ai dei ni soba ni la ban kit sunu ngem la ban kit sunu ro te ka jing itu kala ban long tang kani ko pertai andai na ngilapoi site se jrong dan square feet sho karo kono rom dan di square feet kila jalo bro khoj mo da bisong da airplane tang sipoi kumba arspa foot sejrong arspa mitar sha jrong sun beneng mi esho mo lai tang ba esho ublei ro sai bopet jengi si berkat ro pet jak daru kom thi ki brio mo ya kaja ya nia ya mai dan kadau jong ka sifut arput ka jaka te la bantu e ka jaka ki puta nang ta sakawai pat kajing tu no ya ke mensiem
la bantu ya ke bensim la bantu ya ke donut dan kesamla ke belas satu no ke donut hano re hano ne dan menu belatu no ke donut jono ke news im Absalom art Samuel ke nong bakat san do ka ban riwang da kan ni ko rukom ken yu Absalom riu kon jong im Solomon ulaju le ki Israel baro ki bawan sya usim ban yo bishar kom tau asal Absalom ulatu ya ki donut ki rangba Israel dei udai kon jong im Solomon bat long ba ulale ke ka baki kunsel kila subha bat kham tam ki nangelam be rang ba kunsel bantu no ka do nuot jongki dan ki batu no ka do duot jono tang ban yo ban sensyar man le kat bomon dei man sim kabu kata ka dei ba la tu no nata ki kentien ya ki kentien la bantu no dei ini kentien kitab Jeremia nong ba fly ko blai po wang namar kata hakmi ngalong persya kita ki nong itu lupa ong utrai ki batu ki kitien jonga wei nala ki para marjan tu no ya ki kentien kemut tu ya ka kitien ke boblei ukran dai ki shimba ka dai ke jingkran jongki kata ka dai ke jing tu ki kentien he kam tam hai ki jing tho be dai be ki jing tho dai pemla ban tho ya ka ju ko kot bla tho da wei bre da khoi ong bagane ka dai ke bang tho manga hakiju ki kentien hakiju ki rukambu ki kot ki sla bar kani ka dai ka don ka an ka pate la kame kata bar ki ba ya le research ma ki sotu bhai kani dai bangim la ban sim da ka jing tho jonu no ban ong bagane ka dai ka bang lap manga ngala sem manga ngala tho manga bar kani ka don da ka an ban te la kame kata ya ki kentien la ban tu bar hakapor hakapor jong ki nang itu lupa ki nang itu ba balam ler ki dai ki bajutu ya ki kentien bat ndai tang begitu kipen baklaro na ka ek boblei la keren dai kipen bakla hani tai bagi brio kem la ban sotho kitngo bagadai tik kembala keren boblei to hangi ki kristan sisyo lesi ngila ban ngila ru bantu ya ki bangim pai perkhat away gadai ka jingtu ya ka por ken mau ngila ban long ki nong tu por dai waktu ya ka por mangkiran ya ka por kalong ka bakodor ba hakini kisi ba ngia be ya kapor ngia be por nata ngiong tang bal abiang kapor labiang dai menta kidan kinongnya skuti ke ba pedikit epi na po mot fran senong semai dagi ong arspa aru nama bibe kapor hisong bet ma le bisong dak taksi pila ban sel tang san fo dengkan repo dengka le song dak rapido lai spa dengka arspa san fo lai spa hisel bet nama bai yong kapor ka kom kodo dai ka jing kodor jong kapor kalau nggak kapor kalau nggak kodor bat dai ngiso ba kapor ka stet arota namar bangiru ngi stet ngai bun kam ngai stet mlabas ngau hakashi singi mlabas ngau hakashi tiyo mlabas ngau hakashi benai kapor kaya stet namar ngiru ngi stet ngi bun kam ngi medan por dai ngi medan por te namar daw mas di kendu mar kemat ngi ong bai kumno pia bun kam dai ke jikli ban kong pia bun kam aku mencoba oh nyabun kam dan iru ki bun kam orang bun kam dai namar bang ya bun kam sisa tim ya bun kam tamang tim ya bun kam ya kai por mo tu no ya kapor ka jing tu no ya ka jing trei ani ka but jong ki wei mo entam dan syuk tang ki khar sana la dan ki khasi sana ro mo ki bade sana dai hakar kumju kumade ki khar sana man shwa tom dai bukan thoi ki dai mo ki nang ki yo ji kai de ki wei kumno ki kamai dai te dai baki li sim ya katuk senduk jong dakhar ki de hino maki isdang de wei kam le si ko be suriam te ka jing tu no ya ka jing yesuk ya ka jing suk ni ka jing kemen jong ki wei haba pi ki wei kitap da ka jing kemen kitap ka jing suk pilai ban penjat pilai ban penpra ya ka relationship jong ki wei kan ni ka long ko ma ba long kum ta ma pitu no ya ka jing suk ya ka jing dai ka biang ka badan hagi pat tu ka hang tu ka keren sepakat jing tu ya ka jing dai ka badan hagi wei ka jing tu ya ka jing suk ka pi hang no bakidan na ka jing suk jing kemen pi so bisni so pi hoin na pi kwa khnang man penjat penpra ya ka jing suk bagidan ki wei pat nada ka jing tu no ya ka bor met jong ki wei ka jing tu no ya ka bor met jong ki wei bon sen ngim so tho dai
bonsin ngem sutu ba kiwei ru gitaj ma kiwei ru gitaj lada kiwei gitaj piru bitaj dei barok ngia taj wat berkat ba tang kiwei gitaj ane tang manga ngataj kiwei kem taj kamut ba haba pidan ki nong erap ya pi haba dan ki nong erap ya pi wat ju pentrei kat hadu banong ba to trei melei nei si ai ka kam yal jang pa pim tre ban le ma pi taj ada kiwei gitaj kamut piru pitaj kiweru dan kaman sutu alam kani kadai ka jik sutu alam na kamta kiwei pat na pile kamta ka pitu no ya ka bor met jong ki ka jing tu no ya ka hok jong kiwei dai akini kisi ya dawa betang ya ka hok dai ka jing tu no ya ka hok jong kiwei ka hok ka bade benyo kiwei ai kan yo kita ndai ba kan sim no ya kita dai ndai man sim no ya ka hok ka bade ka jong kiwei ada pisim no ya ka hok ka bade jong kiwei ki kelalong no ka bom hok hakmat jong blai kelalong ka bom hok ka bom hok ka bom dei hok ka jong pi wat ju sim namar ba kanam long ka jing kerku te ka jing tu no ya ka hok jong kiwei kam tam hagani kisi kalong ka baja mat ka yai ja te kum ki bangai ngiran kam ban perkat dei ba ka hok hi ka dei ban yo ki ba dei ban yo ki dei ban yo ya kata dei kani kan kam dei kam tam mi kita ki badan kabor ha kabor dei ki badan ha kabor bala ban le ya kata de ka jing tu kam dei tang ka jing khen ya ka an ya ka hukum han dei ka dei ka pop ka dei ka pop kam dei tang ka jing khen an ka dei hi ka pop nu bala palat ya ka hukum ka dei ka pop te usakayas ula kelano anak ka jing bam club ke jong u habau lai kendu yau jisu wang lada ngala kum sim club ngala kum tu dei ngan pen pai no mar siteng ya ka ai ka bangadon ngan ai no dei kata ka jing kala ka umut ke jong usakayas ubara kum tu ani ubala tu ya ke jong kiwei ke jing maham ya ki kristan ke badan ha ka bor ba ke badan lat bantu ha ka siki nong rum nong baat ka roi wang me ubah hikai ya kiwei mem hikai ya la dia me ubah alap ban om tu mehi metu dai te kita ke badan ha ka bor ramadan ki brio ke badan ha ka bor ba ki badan kata ka jingla bantu ru dai kidan kelat bantu tin jumlai kong wat long kumta mehi kai ki wei ban om tu mehi metu me alap ki wei ban om tu mehi metu te wat hikai ki wei beken tu wat pentu ki wei dai hakanur kom ngi pentu ki wei dai ngi pen bam sap dai ngi ai na po jong ka me kita ke dikiru kom tu dai ki dan kinong pentu basa sa seluruh kinong tu ro tengi haban husiar kum ki bangai dai ai ba ngin le da ka bahok ngin ya da ka bahok le da ti ka badai yo ngi kelalong kum ki ma ngi long indirectly ngi de kinong tu dan ka kentien bong pitu na Petros fisiu shau pol ma dai pitu na ka pertai fisiu sha ahima ka joglai beliau nang pediang ya hukum kata kajing ai dai tengi haban husiar makin belai kamaham ya hukum kita sti hak kita proverb nomor riu dapat balai puai ke ong tu balada la kum tu la beriu balatu dan kaman siu hadu nyosha ke ba dai ya kata hak sti ki pesas kunong basau ko dekat bar hupra ong tau batu to ai ba enum tu shu dai pulih ni sti ke basau ka gospel ka sti je Petrus nong ka sti ke pesas nong basau ka keren spang ka jim batmai ho Chris ndai tang spang ka jing tu ki pat ki jing le ba dai ban e no bat ka wei ni kita ka dai tadapi dai ki bala jutu wat tu shu dai trei sitam dala ka jong cái chính ai cái trong lấy bất kỳ lạ bằng nhà sam lên hay cái pat cái badan kam kata cái đây cái bộ play qua yang apa ada piru te nama kata kadau haba keren sepang kan hukum men om tu ni haban berkat kamut hay cái babuan pa cái benta jong gym cái jong đấy kau dan jumut hay cái babuan pa cái benta jong gym ji wala ka dan tang lai kentien nanti mau orang benda đây ajan baro lesi mi ya feel lah kan ni bentar te kajing tres hitam kolong keberan kam nang bangi sutu yau so ubah mi naka namar habangi trehi nado konsep ni hun ya kai ke bang yo
boleh ru kerku alor jaga tak benda balada tam balayo tam susu ngin long lem ke jing kerku na kapta kiwai pat te tungen ken mau ya kai baktin jo boleh kong men am tu ngenem pensilori ki bato ngenem pentaulat ki bato ngenem ya ai men sim ki bato hendai ngin ya persyang ban penduk pendam ya kan ke jimlien yo ka kelalong ke jat jingpang kabadon abdeng jongi ki banget ba anget baktin jublai ba keren ki kun sel ling ba kane kai kai yang ngiru hado kini ki por ba kai ke bamdai ke jongi hi kadai kai boblai kwa ingi bangin bat ai bangin mau bangin hun halo ke jong ke jingkurku ko jong blai ke jim jongi bangin perkat tangela de ngir perkat ru ye ki pat ha ke jing de ke jongi badu blai kan mau kane ka kani ki hukum ke bangi keren ta ke dai keren spang ke jing dai para brio ke jing dai apreng jongi bat lagi para bat lagi para brio do blai un kurku ni ke por na kam ta kani ke ketien ke jongu balapan sengau ingin long kita kiba smart kiba try baik balong jingkurku ki bai hai ke jing yo hai ke jing don ke jogi nakam ta ka buram ke jong kris amen